For a normal conception, we all know that we need a normal semen count of 15 to 20 million. But is pregnancy possible with a sperm count of less than 2 million? Yes, it is possible with a wonderful technique of ICSI, intracytoplasmic sperm injection. We can select morphologically normal sperms and inject into the eggs of the female partner with a very good success rate. Kirunar gi bamla ban itu dor kamat akamiet jong ka sautrik ujemang arjar arpusan kilalit bantang ki artli ki kamra kelas jong ka umsning town dorbar secondary school kabadan hakasnong umsning proper kabalawan ra ke jing do nong bat ke jing sungsi ke bakrau ki bor penya jong ka school kumle tho di bor penya ke school bakentup yoba Angela Star Konghat chairman ke school managing committee bat ikong BL nong lat ibere ke principal Kile thu ba kile ojing tip halo kene kejingja ke porkat we beje men miet ha ka baladon kirunar gi bamla ban itu dor khamat ki balarung spo ka skol bathangi ki artli ki kamra kelas kile thu ru bagi bor ka skol kila subajor ba kini kirunar ki balarung bathang ki dei ki balarung nak benta ka basyadian namar ha bakmi benia ya ki CCTV kamera ki balabo do kasnong ha khamat ka kherdap jungene ka skol amshim layo oring dor satya Nakaliang gibor peniat jeng skol kila penram jor kene kejing wan le klam akor jeng ni grunar wat ya kajaka ka ba ai kejing nang jeng start kabalawan ra kejing nong ka bakrau ya ki kena skol da ka babenrap ru badang chan kla don teng kejing persyang ban le klam akor kene gerukom ndrai namar bakadek badang red kla shus ngap no ndrai halor kene kejing ja ka bamenta ka kenti ki lalet ban ujor ke jahar ha ka tanat umsning kenang ban yo ban penlong ya kejing toket bat badwat ikibedan benta Shoshuru namar kejing sha le klam akor jong ne skol ki bor penya skol kim ban se man haban khang shwai ke skol namar kejing julor nagane kejing ja kabla sha thang ban ngadon hang ni khamat jong phi ban pen pau ya kejing pen rem jor ke jonga lo kani kejing ja mo blawan ja kani ke skul ke jong ni klem poi perkhat moi kani kejing ja ngi dangwan idang don hi ngi sem ke jong ni mo ngi dang perkhat na mta ki kam ki bangin sale mta ka singi ke skul ke jong ni rei men miet kum bakhat wish tengi e ke supoi kol no na i president i jongi bat ru na gini para no kai gi basa hang jan ba kila pentip shanga marmar kani ke jing ja mo nam shum lala ban poi ke to ko pon makal amiet el asting sinya mo menurut shu banwan ban ni hina yeng ru ti menem step ding lawan ban pet ye lawan ban jurep kani ke jaka bla sha thang lani kani ke kelas ke bede ru ke kelas 9 ti susi mo ngadap ka mensim bujing susi ke jing khia mo ban pan pau shu ba kadon kum kani ke jing jakat ha kani ke jaka ba dei ru ke shlem jong ke jing start mo ke ban ai ke jing nang jing start ki khna mo ban ai ke puli ke puti menta ki briu ki wan kum ha kani ke rukam ban le kani ke school kam sung tanat ti kam long ke bas sung tanat ngap rem jor shisha kani ki kind of act of violence or whatever they call it but ngalong na kaliang jong ai head mistress ngakento ken dia ki briu mo ki para marjan ki para shnong para thamo ba kin sova ban pet benia lem ya ke shnong ka thau ke jungi ba kham tam e ke school bikin lem bishar lem ban kamtam e ru bangila IT ya kani ka kam shathanat imin ka police department bikin le ka badon kam ti nangni shakmat ke badon min sa pentep yu mo don bok ba don laki nok shong snong jong ni snong jongi ki baya inti ki lai i ya ka jingklang jong ta gading ti ki la pentep jangi ka bor snong makun tahi ki nok shong snong ba sa hane para marjan ba mangi lagi snong le mi budwud ban yami banya pelip ya kata gading Natin nakaliang jongi empat don ke tips pang tu kita ki bale kini ndre nakaliang jongi pat ngila shu bu no daka FIR ha ka by day ba kani ka jingja kanang ba nakaliang kabor jong ka an kinwan kanang ba ngila ban tip eno kita ki berus new ki bala mut ban persang ban thang ya kani ka school jongi